Jangan kipriu, handai haba kado inga benong, lada ketika kelaban penem junam, klem dayam show, kata kamu ngim don kam show you play, ngin smane no, ya ke sorkar ke besar ke besakri. Handai haba kado ngasa benong, bakum ki pai banong song song, manlang ke por ki ju yang bandawa nau play hagi babon ki liang hagi babon ki benta, kakak bangi don kam, ngi pai show play, ladai bangi pangro, hasa bangi poi seki doktor bensim dawai. Ablay takin rat nang bunong thau ya dalam sumarnam senranam ya kemet kepat ke jongi ke bedon ke jimpang ke jingstom dekata ke dei ke benda ke bakongsan ya ke bangi de ban sotu shai habangi danglong hi kum ki breu ke em sa perthei a ngin em da ke jing lai loi ngin yang da ke jing lai loi ha baro ki benta anam dan mano manoro balaban penthot namari ublay wakrau uba syakri uba senran uba beden ya galanti nam da jongi halal ki aka barokhoi but hagabag ong no na buro ki doktor bagi doktor hi ki de ki paramen simbreu ki jongi ya bagi doktor ru haswa bakin syamti ya ka kamban syakri kumbi doktor ban ai dawa yang ki pai ba breu ki ba em sta pathai gila bo ka kentin smai I will maintain by all means in my power the honor and noble traditions of medical professions. I will treat my colleagues with all respect and dignity. I shall abide by the Code of Medical Ethics and enunciated in the Indian Medical Council's Professions Conduct, Equity and Ethics Regulations 2002. Kane ka kintin smai ka bagi doktor kila depan syemban plat. Hasya bagi nong bangin lej bangai jing sumar mentangin haban pej. Kat kung ka bor ka jongi kung ki doktor iwe pa iwe ladang idei neam ban sumar ladang imdei ru ban sumar ngin hap hiru ban btayaki hakno ka benta pakin sumar ayu gis ngau ladang iyo i bangin em kung kitu kimrat ki bala shando kimrat kung ka sneng ka masi ka sier ka bala shabando hangi ki brio bar ayu kan ja ladang mangirung in em lang kung ba em maki kung lang in ngau ka ke jing ngau ko jongi ladang i kum ta bat shalukan poi habang idang dehi kum kipreo idang dehi kum kipreo ki beton nak benta ka future ki beton nak benta ka lawe ka ban yadalem markeliang ban sendralem markeliang ka boy ka bor ka bangi don ha ka jabeng ka jongi ya ka ba ubleula IT halor ki lightly ki benta kata ka long ka jabeng ka dono dar ka met ka jongi dai lama ka bor jabeng i perkat alor ki ai baro bat nang pangis ngau thua bangi thrang bat pangis liang Allah bangi thrang bat pangis liang ngi pendan kam ya ka met ka jongi bangin ya bat bangin telun bala ka long bangin tre la ka long bangin sakri la ka long bangin IT ha ki ba bon ki benta ngi ngau thu sai ha kan ni kap jok ka bamenta ngi ngau thu sai bangi dang dai hi ki preu ki ba em ha kan ni ka portei ya ka bala IT hi tau play dei na kata kata ba ko ki pai banong song song nginam dei ban do man sem nginam dei ban teng man sme je ke baro khoj namar baro khoj ngi em hi kum ki preu ngin ya yang hi kum ki preu na ka banda ka lawe ka ba pha ka ban long la sai ban la si sngi namar baro hi ngi sem thu ngi ngau thu ngi shampang halor ki ai baro khoj habangi pai lele kamtam sa ki hospital ki ba bon ba menta ki hospital ki khem ICU ya kani ka medical service handai ki hospital ki ba bon menta ki la shemno ya kani ka business service ya ka bagila wanra kum kita ki industries ban wanra ya ka jing snapisa ha ki lenti ki babon jai jongpi ladang i thong ki mrat jono jonoro bakin laya police council assembly lani hangno honoro kita hiro ka de ka mon ka jongar ba ka jongpi anam dan balaban penpor Henry ko pa banong song snong long ki ba soto ba ki ba shempang ngamong bato wat mi ngamong bato wat late ban pepot Henry nangli shakmat ngini ba long ki bri ki ba start compare wala ka pisa ka wan ban senshar yang i iwe pa iwe Henry kat bangi dang em ngi dang tngan habang i tngan ngi wadi ka pisa hang no ka don ka pisa hang tang i shem ban habang i shem ngi thiet ya ka bam ka di ka ban pen em ngi man la kas ngi Henry bangin pa pa di ki breu Kibalong kita kinong senchar, kinang yalam ki jongi, hendak kinong senchar ki jongi, kiban pejlam, kinhaban shemro ye kebenta tum ki social worker, na kebenta ka civil rights, kemudian hakane ka ri India hi jongi go properly. Ki pajba, nado ban jed ye kinong mekmat kiban lech kita ki
bata ki baper bakin long kinong syakri amman long kinong yalam ka hot jongi ki padba kalang manginaw ro ham nginam dai ban teng mas namar balai la hang ni ka jaka kani ka jaka ka bakhoy ka som hagaman ka jongi wat pen bor ban dengi ki mas henrai ka ek bangi phai kam tam ha bangi phai lei bat ka pule ka puthi kat no ka long jing sosi ka bakrau namar balai ki ba bon ki khmi ki khpa ki bomtre ban ai yau tika nakamta yeladere kumjo wadi ki konro henrai ka ek ber phai la sa punbo la danro ki school ki ba ang bala phim ayu tika wanra ya ka vaccination certificate na ka test la da ki to ki bam pan ai tika wanra ya ka test mala ka shipowski hato ka school kan sim सरकार का सेव ada ki to ki ban ayu tika biang kila ban ka vaccination certificate ki wanra henry ha bakado ka divide and rule policy ka trekam ha ki jaka pule puthi siu 6000 dan ki bhap siu khatsan spa dan ki bhap siu 8000 arja san spa kumta ter kam don kano ru ka policy ka batang khindian ru baka sarkar kan ha banong siu tangkata henry anda ha ba ro haki hospital sarkar lakalong ka civil hospital lane kino ki hospital sarkar habi ban siu ya kan ka test lakalong news pa ne praspa tingka henry kai ka balong ka basgosi kalong ba manla ka siposi pat haban le ka test la dai ye ki to ki bon pe ye ki nongpang kham tam le ye ki bahayeng ki bahasam kin haban le ye ka test la da ki haban le ye ka test kin haban lot roi ka pisa la da ki haban lot ye ka pisa la da ki breu ki ba dog nang lokin yo hagi por ki balek no lei bonsin lai I baki wat kito ki beriban pek no ya kita ki long yeng ki bahsing ki bahing basam ki bla do no I gamen semro kinum yo la chu tam ban pek when lani wat tang ban pendan buram ya kasingi ka bakadoro kim yo la chu namar balai la shimti hi da ka municipal ban lek berat no chati chalum tangkum ki mrat kata kedai ke barokhat ke bangang ong ni ka por namar ngis ngau diao ban ong bakani ka khlam kan wan ban jenrat lut ye ke barokhat wat ya ke ba ublai ulapan kamti hangi ki briuru long leno namar balai daki para benreu hi ki sensar daki para benreu hi ki tuklar daki para benreu hi ki wan ban lenshap ban penyak ban yoroi ya ka hak ba ka jing shisha jongi iwei pa iwei ki pa em hangani ka slaput hei Kidon mang bau telij u jonga u long u baklanya du kata namar ka jingyeng jongi ban pedang kat kum ka jing don kam kata ka long bangi yeng halal ka hak ba ka jing shisha ban perta ban hella kat kum ka mon ka jongi klam ka no guru banang bangi pendan kam bakla padi kita ki hak ba ka jing shisha henrengi ong hero baling bau telij u bakrau u telij u bak klanbot ni perta ban yai perta ban ngindang yang hero ban yai perta na ka benta ka lawai bakrau jong ka ri ba ka chai benreu ha ka lasai ba ka lasingi klam dan kano ka jing lam ka bapakla to January jong ni snem mata klade pan declare hang ni people who need not to be tested kata ka bot ki breu ki bom dan kam ban le ya ka test lada ka sarkar kam buram shu ya ka Indian Council of Medical Research yo le se ka shong ba shutok baka shwanra ka weekend movement ndangin sapa ikini hagini kisingi chau chief minister jong ka jalla Meghalaya kumjoro wachu prime minister jong ka ri India berogoi Narendra Modi ane Konrad Sangmaro kumjo kita ki balong ki shakri jong ka sarkar na ka bata upajba halor jong upajba kita hekin haban shim ban pule ngaget bakila depan yo ikini berogoi namar ka AIM rogol depan yo berkata ka ong ba ka Indian Council of Medical Research ka depan ong people who need not to be tested asymptomatic individuals in community settings kata kamu lada ne se kum kito ki bomdan ya ka bayong kli kani ka tayro kinumla ban le ka test balikin haban le ka test lada kim don ka jingpang namar ka berokhoy ka ICMR ra depan declare people who stand this church as home isolation guidelines. Come on, ki breuro, ki bayeng. Na ka banta ka jing shisha, halor ka ying ka semne, no ka bentaro, kat kum kata ka jing rai, hapding ka ying ka sem ni brokoi. Di kita gini ki brokoi ki bagan ki bayapno, namar bagiyo ya ka flu. Henry ka brokoi ka belong ba. Hagini ki sgi ki snam ki belaj no. Watang kita ki beri ki biya ki jingpang penyiar keporo la declare ki biya positive hendak ke jingmot
Kaya kebentak ke bakrau. Hato ke sorkar ke lase bersih. Hato ke sorkar ke lase banyarabi gini ki berkhoi. Dena taka daw hero nagalyang jong ka Awakening the Movement Central Body jong National Steering Committee lade ban pha yakini bor hoi ki banta sha ka sarkar India bar kumjo hero nagalyang jong ka ayam Meghalaya State Union kansale ega banta ka ban kam ban pha sha ka sarkar jilla bakan board ya ka lenti ka badai kat kum ki guidelines ki ban kam jong ka COVID-19 vaccines dan ki protocols but ka Awakening the Movement ka ong hero bagado lada ka sarkar kam snap ka sarkar ngadang ya yeng persa ka Awakening the Movement ha ka bakhado kan sale no pad da kawai ka benta ya ka bagi pai ba nong song snong kin haban mi shakmat na ka benta ka jingim jong iwei pa iwei ladang i soto shai pangidang perkhadi la ka jong ka jingim ladang i dang kwa hero ban yai em hang ne ka slap perthei ba tongin yang ban yale tongin yang ban mi na ka benta ka jingim ni haban perkhat bro jong ke pateng ke pansawan pat lasai ban lasiski lada manga ban na pingim la ban le lada manga ban na pingin silong tang ibreu ki balongkum ki riu klau hang ne sla pertai long le no bangin ong bangi de kita ki nong India ngrei wal rangi de ki nong India ngide ban tibro ya ke constitution ngide ban tibro ya ki article ki ba per ki kredit ki ba per jong a constitution do gari India kai ke baka batai namar ngi kren hang ni kren kat kum constitution do gari India ngi shong hang ngi shong kat kum constitution gari India ngi yeng ban dawa kat kum constitution do gari India kum bakala betha kum bakala beten ni galanti na ka beta ka jongi brokhoi bar ka bakhado hero ka sarkar jong upaj ba ya upaj ba na ka beta upaj ba kabayalam hero da uri upaj ba sngaplam ya ka jingtawa jong upaj ba wat pen bor wat dingele wat persa wat pendan kam kino ki bor ki ban pendan kam bakla ai panginiam na ka benta ka lawai ki ba pernai